Bun mensim mentala jan yam hapok rong kapop kiun jing dum ben yaki kadang tap ban it yaki pi ben no. Ai kuble I jepi I wei pe wei baro hakakerteng ke batyang taum tra jengi u Jesu Christ. Kabenta ka bangakwa ban kren kan long halor ka subject ngilong kiye. Kabenta ka tin jong blei la shim na ka probab khatwei lai phau. Kabang kumni uso jong bahok ulong uding ka jing im bat utau bestat upengat ya ki mensim. Bat kumjo la shem na ka kitab ka jong Daniel kal nong ka khat ar ka khot ka balai ka ba ong kum ni kita ki bastat kinten shine kum ka jing shai ka sahit beneng bat kita ki ba pen kelabon ka bamot ki ba job mensim shaka hok ki long kum ki klor junom la junom ka shiti ka jong Jacob kal nong ka basan ka khot ka ba khat khandai bat arpho ka bang kum ni ko para bangai lada unoru apdeng jongpi ulaya sakmano na kajing shisha bat lada unoru upen pai yu tontip bauta ubapen pai pat ya u bapop na kajing sakma kalti jong u un pen em ya kamen sim na kajing yap bat untap no ya ki babon belen kipom shushu ngila ban pule bat bengla ban shem na ka gospel Matius kelong ka ba khat pra ka khot ka khat khandai ka ba ongkum ne mar kata to ki da let no mapi to pulong senran ya ki breu baro bat ladangin pulei ki ni khot ke ba bot ter ki don shibon ke jing hikai to blen ker khur ka bantai ki ni jing pulei ka ktin ka jong u to en pendam ha ka jing duai trai ba bha ngai ngo yeme ne ka bantai ki ni ka por bangyo ki ni ka lat ha ka bangyo mani kendo but ki perlok ki perjor lang ba kane ka the light of the gospel medium ministry ha ka bangila man ya share ban ya ai ka ktin jome na ka banta ka junan kam jang ki wai kan ran ngi dapan kan tang ya ka por ka basa ka jing hikai baro ka bangen yo sngo abe ka long ka jing khu na ka banta jonga obakran yang ilang baro ka yo sngo ngi dapan kan tang ya kine baro da ka jingen ha ka kerteng ukpa ukhon ban men sem bakhoin amen lada kaktin jong blai ka ong yengi bangilong ka malu ka perthai ngilong ka jingshai ka perthai ngilong ki shiti ka jong kres ngilong ki jing ubi ukres ngilong ki nong kitten em jong us em jong ka beneng ngipat yelade ngis ngau thu ngilong kiai ngipat yelade ngis ngau thu ngilong kiai hatong ngiju perkhat mo ayu bau kris ukwa yangi bangin ke kamram jungi bau kris ukwa yangi khamtama ke jide jungi bat kiwei habangi pe na gitu gitu khat bible ngi shem ba ka thong galong bau ble ukwa yangi iwei pai wei bangin kinong job man sim kumong da ka ktin nong wei ke soul winner ka kren shapang ka jinglong ka ba pher lene ka jinglong ka ba sngoutnan ka ba batai Syapang kita kinong job mensem ka ong kumni. Kiba pengat ne job mensem kinong penkelabon ye ki mensem. Kiba penpai pat ye kiwei. Lane kita kiba pelong senran. Parlok. Tongin perkhat jeliu bat pusan bahaya ke jingde jingi baru blai. Hatongi la na em ya kamon ke jong kpa jing bah beneng. Hato kala biangi ban syuhun tang namar bangi ong. Namar bangi lalong Kristen. Lane bangi ong. Bangila long Kristen. Kabenta ka banang kong kadon kam yangi bangin sngout ho ngilong kiye.
Kamon ka jong blay ka bau blay ukwa yangi bangintip syapang yalade. Bantip syapang yalade kalong kabadon kame yangi. Bantip ya ka identity ka jinglong jungi kalong. Kabada kongsan yangi ha ka jingai pilgrim ha ka ne ka pertai. Ki yarap yangi kapan skam yangi ya ka nongrim ka bangiyang. Ka nongrim ka bangi don. Kai bor yangi bangin ri kerpang yalade. Namarwat langi im ha kana ka protection basa henrai ngitip bat ngiken mau bangi dai ki jong im beneng. Ushedrak umeshak abenaku badu Daniel kitip yelade ba ki dai ki ai wala ki don ha ka rinong wai. Kisngau thu yelade ba kim dai ki jong ki wai pat henrai ki dai ki jong ublai ubaim lane ki dai ki shekri ki jong ublai ubaim. Dia nak tak kadau kijit benam pendam hak belai tahu jung sem Nebukadnezar. Dari ngin pet nak kitab ke jung Daniel nadu nong benongkong rekhot ba prah du khat saw ka baki perkhat badalele kinam pendam lene kinam trek ban bam ke jung bam sem. Dia nak tak kadau kijit benam pendam hak ye ke bam yadai bat kamon ke jung belai. U Joseph ru hak jing syadi hak man jung u kan mau dungong ba udai u syakri jong blay wala udon hakri nong way hakajing syak pan sitam u kan mau yo blay u klem pendam hakat tengah jong Potifar u syep ting yo blay uri kendong yele de yai perkhat bat u kwa ban em na kebenta ka buram ke jong blay wala wahab ban syak ke jing tenju wala wahab ban syak ke jing jinjar henrei ke bas ngau tenat kelong ba utip yala de bau de uai. Kane ka pertai ka bangin menta kamde ka por ka bangin yelek kai la ka jong ka jingem kamde ka por bangin buteng ne ai dau. Henry ban im shisha kade ka por jong ka jipin kra ela ka jong ka jingem bat kade ka por jong ka jing treshitam jongi bangin job ikim sem ke bokodor. Ka kten jong blai ka ong yangi bangin longki brew jong u ar chronicle nyau kat saw Exodus ar pu kendai saw pusan ba saw penrew. Shushu na ka kitab Leviticus arpo ulunong dekat barpun reu ka ong bangi long ki ba penkerpang bat ki ba khoi ki jong blai bala ringin pule na ka Deuteronomy min nyolunong dekat ban reu ka ktin jong blai ka batai ba ki ong ba ngilong ki bala jet kerpang ki jong blai Shushu na ka kitab Israel nong ba saw pulai dekat bakat ar ka ong ba ngilong seki ki jong blai baru blai ulong blai ujonge Habang pulai ye kini dekat ni syambau blai kwa bangintap yele de bangi dai ki ai hato ni ki balak kamil de bangilong kita ki banget ngilong kita ki Kristen ngis ngotu shishan em ya kata ka jinglong bakerpang ya ka bau blai ula khot yangi ya ka bau blai ula jet ya ka bau blai ula thung ya ka bau blai ula boring bangilong ngis ngotu na em shisha kan mau Bangidon ke ikhtiar ka bor benam pendam haki bor jong ka do haki bor jong ka jingkwa brai haki bor jong usaitan haki bor jong usim jong ka jingdom henry u ai bor yangi bangin sngau tho bangilong ki jong blai dina kata kadau u ai bor yang aingi bangila ikamon ka jong u bat kamon ka jong blai habang pulei ye kini kidikhat baro ki bang layo ban pulei mentan kata kalong bau kwa yangi ban long ki nong job man sim Kinong job mensem. Kinong job mensem. Kamat kababot. Kabang iyo ban keren ha kana kapor. Kalong. Banlong kinong job mensem. Lani banlong kita kiba penim mensem. Kadai kamon ka jong ublay. Kadai kamon ka jong ublay. Ladangin puli aru Petrus lai kat kendai. Ki kam ki apostol kat nyo malai po. Ni syembau ublay syem lamon. Bakawai Pagkaweru ka mensim kan jana anrew kwa babaro ki mensim. Kinpoy siya ka jingkla ka bamot. Kane ka day ka hatkur lani ka tulong pedeng jo ka donot ka jong play. Kataban pen emyo brew ne ay jing emyo brew. Hatong ipat. Ngilong na em kina yitrelem baru play haga kampen em mensim. Upol uong. Hakisti jong ko banangkong koren nong ko balai kot bakandai wang ngilong kinang yetrelem bad ublay hatong iju perkhan em bau nong penem jing Jesus Christ
uyap na kabenta kiai. Bat na kabenta jong nu. Ka Bible ka yutu syai ba uyap na kabenta ka kenjaban riu baro bat ban lum ya baro ki basa kama. Sya ka thup jong ka jing penim. Ngila ban syem na ka gospel uyanes lang ka bakat way ka dekot ka basan puwe basan puar. Bat ngila ban syem ro na ka gospel ka kumu Matias ka lang ka bakat pra ka dekot bakat way. Ujisu uklam yap na kabenta. Kitar na kabenta ka jing yo jing kot jongi. Uklam yap na kabenta ka jing don ka jing em ka jongi. Reu yap na kabenta ki men semi ba kordor. Ka jing pau blay yalau kun ba marwe sa kapertai ban ai ka jing em. Ban ai ka jing penem ban long ka kuna. Ban ai ka jing pelai loit ban long ka jing kerman. Bat ban long ka jing pen yusuk yau breu ba blay lang bau Jesus Christ. Bau no banget hau baru bakla ka bamot unyo ya ka jing em amtang hang ni. Henry ka kular kalong ya ka jing em bom cheukut. Kajing yap ko jong Jisu halor kading pena kamde banlong lenoe. Kamde banlong lenoe. Hau breu ubala paidin no but hau breu ubam tre ban kala ka bamot. Kajing yap jong Jisu. Kamdon jimut hau. Kajing yap ko jong Jisu kadon ka dor ha kita. Kibalayo kajing pelaj Lord lene kajing pelaj im. Kibalayo kajing penim. But kibalayo ya kajing kala. Namar ki sngoto amde de kajing la jongki, amde de kajing tep ka jongki, redde de kajing ae ka jong blay, kabala pelai lu ya ki, na ki kti ka jong soitan, bat na ki bor jong kajing dom. Hakmat jong blay ki men sim ki long ka ba kordor shikade ye. Piju perkhan em ya kene ka way. Hakapor basnai ka komputer, kiangel kim kemen. Hakapor basna, let's say, ya kaneka ngilabnong ki aeroplane kiangel kim kemen. Hakapor basna, ya kini ki tiartma kiangel kim kemen. Habakano kuno ka ri jong ka protei, kalaban sna kino ki jing sna ki ba koridor, lene ki ba paunam tam ha ka ri ka jong ki kiangel kim kemen. Kiangel ki kemen. De haba. Ka way kemen sim lene way nong pom. Lene ka way ka men sim ka bala yap. Ka kloy ban pediang. Bat kela ka bamot. Ka Bible. Ka yetu ba kaong. Na ka Gospel Lukas katsan ban nyo. Hang ni kaong ba. Kiangel kiya ka men lemkin. Haba ka way ka men sim. Ka pai show try. Ujiusu yap na ka bantay ka men sim. Kalong ka dor ka barembaha. Namar kata mla ban tiet ya ka. Kador jong kaway ka man sim kalong ka baramba do kata-kata. Amla ban tiet ya kador jong ka man sim na ka pisa India. Kabangla banong da kilak, ki klor, lane da ki billion. Amla ban tiet da ka pisa Amerika ka dollar, lane ka pisa China ka yun, lane ka pisa ka bala banong ka dinar, lane ka euro, lane ka pound. Amla ban tiet dalele. Kador jong ka man sim kalong ka barampalan. Bantiet ya ka way ka man sim. Bantiet ya ka man sim. Ka jong no breu jong ka no breu. La bantiet de tang na ka way. Kata de ka snam ka jong Jesus Christ lang ba ka jing yap ka jong halor ka rin pana. Ka Bible ka ong naba breu un mantoy ayu la daun yo ya ka protay baro barundu no ya la ka man sim. La ne breu un ya pli da ya ka man sim. Matias kat reu kat bar pun reu. Dia nak tak ada ubleu kot yanga yangi bangin let si kaprotei. Nganget bau bleu yam pa danut habau yo i. Yaki breu ki jong u ke bau lo tau dala ke jong kekti. Yaki breu ki bau la persat mensim dala ujong mensim. Yaki breu ke bau kular. Kin kentai ya u. Kin lendat ya u. Kin jit. Ya kelenti jong ka dujok. Kin kentai je ka beneng. Nganget ubleus ngausi hadu kata-kata. Hatong hiju perkan mano ban leit pelaj ye ki. Mano ban isne ye ki ban kini kentet ye ki na ka tersim jong ka jingjon. Na kelenti jong ka jingdom. Sya kelenti jong ka jingsyai. Mano ban wan ra ye ki. Bakin poi ha kelenti jong ka jingpenim.
Hato umday mapi mga parlok bihin. Kaday kapor kaba mga mangingi haban ay jengken. Nginang ap yanu. Ngin sine yanu. Ngim tim mo bagane kaday kamon ka jong blay ban penemi ki mensim ki ba kordor. Ban penbenane ya tu marmet. Ya ka gospel jong ka jing penem siya ki waypat ki badon kam. Ban yo ya ka. Kane de kamon ka jong blay na ka bentah jong pi jonga. Bunsin ngeju keli, ya kene ke jingkeli. Kay ka kamram ka ba mga manging ngiden kamban snowtho. Kay ka kamram ba ka balang Kristan ka don kam banle. Hatutang bantay kiying manebahe. Hatutang banlumpisa shibun. Neng isus ngong kementang namar bang iyo ban penbun pa ba ke jingeseng. Hot. Ngidon kam ye kini ki baro andre nga shepting. Bayok ngi klet ya ka pang pedeng lene ya ka jing temu. Bau blay ukwa ya nga yangi. Ka bau kwa ya ka balang. Kay ka baka imlang salang jong ki banget lene ka kanhun jong ki banget ka baki day banle. Hatutang namar baki yo ka surok babaha. Ka jakabu kali ka babaha. Ki school ki babaha. Kine baro ngidon kam. Henry, tu ngin ken mau bayok bangi kelat. Ya ka bau blay ukwa yangi. Kay ke kamram jengi shimet ke bangi don kam ban le ne ka bangi day ban le. Piju kelin am ya kata. Hatutang ban pong ye kisut ki babha. Sngau biang tang halade. Bun kam tang ban pen biang ya ke yok ke kot le ne ke jing biang jong ka dok. Kamen sempat kumno. Kay ka bau blay ukwa yangi. Katangi don kaman perkhat. Tang kendia lakhot balong ki pasar kinong yelap. Henry balong kinong job men sempat. Kadai ka kamram jong baro ki balayo ya kajing penem. Kabamut kita ke balapla beki layo kajing kar arsin. Kibla pediang yau turai. Namar bun kiba pla be kilong Kristen Henry kemen simpat kamim. Bun sin kiktin bat kikam kim ju yadei. Hapdeng 6% ki Kristen kidon don tangsan persen. Lane duna ya ka 10% kiba ngau thu bagi simkya ya kana ka jingem jong ka jing job mensim. Nega jing playo Jisu la kalang marmet bat ki perlok ki bedon kam lane ngila ban le hakano gono rukom ngin perkhat ya kana gawai syai ki kendai pole ne ki kendai % ki don bat ke kamram jong ki ya ka jide ba ka jing job mensim bun nangi ngibun kam ki kam la jong haki meeting haki business ki babun jat Ngi perkat tang ban penhe ya ke kamai ke ji banang bun ke jingdon ke jing em ha ke protai. Henry ban penbun breu ha peneng pat. Ban ye kini ya ki wei pat ki mensim ki badan galenti jong ke jingjon. Ban ye rap ya ki wei pat ki badan shikadiang shikamon ki badan shikamar ki badan shedin ki badan kam ya ke ji penem ke jong utrai. Bun sen ngim don por. Bun sen ngai dau. Kadau kolong namar bang ngimon. Hatong iju berkat mo balada ngiyam ha baklat ki perlok jongi ki ba ki jongi ha baki klat na ka ne ka perthai ngiyam tang namar bangi sngo benut bat sngo kenja ya ki hatongi ngim ju berkat mo ya ka mensem jongki ba anda kala kut na ka ne ka perthai la ne nda la kut nang ne na perthai kin poi shei hatongi ju yam si shamo ha bangi iba ki weipat ki mensem ki bayap ki yap amtang Haga jinde buka mat nreki yap haga jinde buka mensem. Kajim jong ki kan puai shanu klamu kres. Ka Bible ka ong ki baman kin lech pai shi ka dujang bat kita ki kenja bru baro ki baklet yo ble na ka jirai sam ka bakandai ka dukat bakanyo. Shanu ki perlok jingi shanu ki mensem ki bakardor kin pelot ki bam jukut. Lada klamu kres.
Hatong iju berkat moy lade. Habala Islam bangi ong bangi lalong Kristen. Laslam ngi ong bangi lalong Kristen. Henry kan no pan kanongun pan ngi wan lam ye kiwe sha utrai. Kanongun. Ngan ong ipi kamanto ye esyo ban longkum uruspa ban kala ka bamut lane ban yam ye lade ban yam na ka benta ki para ki jong u. Andala poi ha bakut kalat lane andala poi hadujak. Lukas khandreu arpusa arpunyo bat arpupra. Nrei tungin perkat ba. Day menta ka day kapor ka babyang e. Ka bau bleu dang ay nga yangi bangidon kam ban shim ye ka jingit kle. Dena ta ka daw ban job man sim ka day ka kam ka bakhyab ha. Ban ka day ka kamram jingi way pu way ki bangai hau Jesus Christ. Ka ktin ka jong blai ka khot karki yangi bangi day ban le ay ban job ye ki way shau try. Ngim day bandang ay daw da kumne da kumtai. Kabenta ka babut ka bangyaw ban kran ha ka nagapor. Banlong kinang job man sim. Banlong kinang job man sim ublay ukwa yanga yangi balong barbor ki bayay sumar yalade. Kum kinang job man sim ngi day ban tikna yalade bangila mat yaw try. Bat tikna bangila yo ay kajing penem bat kajing kela kabashisha. Ngimday banay lat ya kajing artatin. Ngimday banay lat ya kata kajing bam tikna kajing jongi. Namar balay kajing artatin ka pendok mensim. Kajing artin ka wanra ya kajing telot ka wanra ya ka mensim jong kajing bam shlur. Nginay ban kajing ka bakhuat. Nadu na sepo hadu sebar. Hidai ban ka jim ka papen gentang lot yala de barok hoi. Hakiktin ka bangi keren ka jinglong jim ka bangi namar ki wai ki yo i yangi kumnongi Lang ba ka jingem ka bangi ki yo i ka doru kres langi pong na ya kata ka ba ublay kwa yang ngi bangi pong. Ngidai ban ya ka jingalam ka jom sem bakhoit. Idon kam ban pendap yang ngi da ka mensim jo ka jingit ka mensim jo ka jing Aisha ka mensim jo ka jing snauret ka mensim ka badon ka jing perkhat lam na ka banta ki wai ngidai ban don ha ka banta ka bau bleu kwa kata ka long ba ngidai ban bahai ka ktien jong bat yai pule ya ka ktien jo khnang ba ginang la ban nang ngam ba bat binang la ban yai san ha ka jing start ka jing snau tho ya ka mon ka jong bat bangin yai pan ya ka jing start na ublay. Ngidai ban yai ka jing dua ki por baro. Bangidai ban yai barbor. Ban yai sya yala de ha ka jing pendap ko jong sem ko jong blay. Ka jing ya ki sem ka bokodor. Bal ka jing snau khia na ka benta ka jing non kam jong ki sem ka bokodor. Ka de ka bau blay ukwa yanga yangi wai pu wai. Ngidai ban long barbor ki ba long available ne ki barbor ban long ki ba kloy ban yarap ya ki wei ban perkhat lam ne ka benta ki jon kam jong ki wei kam tam ban yarap ya ki wei bagin tep ya utrai da ka bangi ngi yarap ya ki wei da ka bangi wan ra ya ki wei shau trai to tip ba kene ka business jongi kalong ban penbon breu habne Sakaway pat kabenta kabangkwa ban kran ha kapor. Hangno shano bat yano. Kum kinong job mensim bunsin ngeju keli. Ka Bible ka ong habang ipule na kikam ka pistol nang banong kong rekhot ka bapra. Pinlong kinong pla Jerusalem ha Judea ha Samaria bat syabakut ka bertei. Ngila ban wanra ke dekat kum ke konteks ke jongi da ka bangila ban snau thu kum ne habang ngila snau thu shai ba kane ka long ka mon ka jong ble ba ngiru ngi thrang ban sakhi yau trai kum ke bangai chikiwai tongin sedang na Jerusalem ka bamon ngin sedang na layeng ken ngin sedang yaki para shnong ki para thau jingi ngin sedang yaki para marjan jongi
La ngin pe de ki khmat ba kan jam sim ngin yo I ba bon ba ki ba hing hasam jungi la ne bon ba ki perlok perjor ki badan ki belong ki pramarjan jungi ki badan kam ya ka jing pen em ko jong utrai piju kelinem de mano bat mano ban yarap yaki hatom de mapi manga ki ba uble ulabu ke jing snau khia ki ba uble ulabu kata ka sem jaga jinggit kle ki ba uble ulabu kata ka jing snau tho ya ka jing khat ka jong blai bangi don kam bale ban yarap yaki kade yanga yangi bangi de ban duai amde ban ngi duai tang ya ka yalade ban duai tang ya ka kam hapo ka ying ka sem ka bangi don gi khot tang ki ying ka sem la ne gi khot ka ying ka sem ka bangi don dai to ngin kan mau ban duai lem ne ka ban ta ki wei pade teng ngi judu men sem ha bangi pet ba kita ki bru ka bangi kren kim pedang kim ngap ya ka e ka bangi peni teng ngi no men sem henreng akwa banong ipi ngide ban dua ngide ban shajingit ne kebenta jongki ngide ban pan bor na uble bangingin pendap ye kam ka ba uble ulapha ka basa de uble ban tre habangi pule ka babel ngi shamba unehimaya ude shukri jong uble haboyo sngaw ye ka jingjia ne kebenta ki khunisral bai ka krdop jong ka Jerusalem la thang bar ka kenro la tua ki breu ki jong blai ki khun ki jong blai ka bamor ki jiu la ki Israel kla don ha ki jing pen saprang ha kalang ki snat ha kalang ki jaka kila don ha ki jing penwer kala long ka jing thang ka jing sngosi yau Nehemia nre u klam aida do kumno u shangkhop u dwai u yam u shajinge ne ka benta jong ki bar ngi iba deleng ba ka jing la jong Nehemia ka bakum ka ne ka jing pendam jong u ha kmar utrai u pendon kampat ya u ne ka benta ban teipat ye ken ro ban wan rapat ban wan lampat ye ki wei ke blasa kama shakalanti jo ka jing sngo tho shakalanti jo ka jing tep yau blai para bangai be ki perlok berjor baro ki bahaya ngasam ki badon jing dei baro ngidon ka jingit kli na ka banta ki wei ka bible kong sale sa ha Judea sha Samaria shakaleng ki wei per ki jaga ubleu kwa yang ngi balong kita kinong job mansem tang haying hasam ka bangi don reu ong ngila ban plai ki wei kinu ke jaka ka bangi yo lat la kalong haki ki restoran la kalong ki jaka yele kai ki jaka tray ki jaka shongkai hapo kali habangi shong haki kali la kalong haying ju ki perlok la ne hangnong no ka ba ngi snau thu bo mansem jong bleu pen snau ngi ukurani be don kami ngi ban keren la ne ban yarap ki wei ki don kam ngide ban long berbor ki belong available namar kata ka don kam yang bangin dua jor bat penkentang yele de berbor hakmat jong blai ngidon kam ban panjing shine utrai ayu bau blai ukwa yangi hakane ka sngi lene la shai lene hakano ko por ngatrai ngadon hang ni keren yanga ngakloi ban yo sngawi ka sur ka ba mekren ayu ba me mekwa enga bangan yarap ye kiwe keren trai habangi ngi duai habangi penkentang ngilong available la ngilong balakloi na kabenta ka jing thmu ba kaplan ka jong blai bun sin ngi ki kamba ngi ban ngi yo sngawi ka sur ka ba blai ukran ban ngila ban yarap lem na kabenta ki waipat ki badon kam amdei tang bangin ya lap haki ying manela na ka jing sang ndai perkhat pat ki babon ki bompat jupoi shi ki ying mane ki badon shi ki jika kendong shi ki jika jong ke jing sngaw ba mano ban yarap eki mano ban ai ke khubor jaga jing pen em ya ki wei ya kita ka don kam hatom de mapi hatom de manga ya ki perlo ki ba mapi pi itu ya ki perlo ki ba mapi pi tem de mapi de manga bad kamenta ka babut kabang kwa ban keren hagan gapor kabay nong ayungi kimelenti kum kita kinong job man sem ni pule yagitu yidkhat baka bible kala yitho kong kum ni bakita kinong job man sem kilong ki bastat hakmat jong blai
kilongkum ki klur hasahin meneng. Piju perkanem, ngipat kum ki banget ngikwa ke banong ke bakum no. Hatung ngikwa ne ban long ki bastat. Hatung ngikwa ne ban long kum ki klur khmat jong blai. Ke banong ke bakum no, ngikmelenti. Haka kitab ke jong Ezekiel kelong ke balai pulai ke pra. Kaktin ke jong trai ke ongkum ni. Habang ong hau boman men yap shisha hanrei me memshem kuran ben maham ya u boman na kalanti jong u. Uta u bon man un yap no na ka jingle bom hok jong u. Hanrei ya ka snam jong u ngan pan na ka kti jong me. Ni ngoma. Ya ka snam jong u ngan pan na ka kti jong me. Hatong iju perkat mo bangi hab banai jingkai na kmat jong blai. Na kabanta kiwe tang namar banghim tre ban yathu na yalap yaki. Ne yaslok yaki yakaktin jong blai ne ai ka jing maham. Yaki bakidon kam ban kala ka bamut. Kaktin jong blai ka ong. Bangi hab banai jingkai. Ka ong kumtate. Kumjuru apostol Paul uong yakini kikintin ka bas ngautunan. Nagabenta gitu ki bamtre ban pediang ya ke gospel kat kum ki kam ke apostol kat prad kat ban riu. Apostol Paul ula pendap ula yathu ya ke ktin ke jong blai. Hai kita ke beren kam Henry kim tre. Baruang ye kini kikintin ka senam jong pi kan long halor ka kli jong pi hi. Nga khut nadu menta ngan let shaki gentle. Kabamot. Kadon kam yang ngai ngi ban ai ya ke kubor jong ke jipen im shaki wai ban yathu la kalong da ka bangyelap la kalong da ka bangyathu iki perlok ka personal evangelism ma ke jing yathu marwet shaki wai Henry ka basa ka syong haki la da kim tra ban pedang ki kernga ngi ngila pendap ka ktin jong blai ka maham ya gitu kin ki bam tra ban kongo ban pendap Raya ke bakongo bar ke bapendap. Nginong kumaong apostol Paul. Kasnam jong pi kan long halor ke klik jong pi hi. Ngakut menta ngan leno shakiway ki bakloi ban pediang bat ki bakloi ban kongo ban nget ya ke ktin ke jong blai. Uji suwong amu tau bru bong hanga atrai uban yo let hapo ki ma ki peneng Henry utake nyu balai ka mon kpa jengau bah peneng. Hatong la ngau thu ya ka jingong jong Jesu ngilan ami ka mon ka jong blai hatong in yo balen rong hapo ki ma ki beneng tang namar bangi yaro tang namar bangi pen kraw tang namar bangi ruai ki jing ruai ki babun jai ban yaro yo trai hato tang kita mo ka badai ka mon ka jong blai leni ka balong ka mon ka jong blai ka jing pen kesan hakmat jong blai kamdai ki kerdan ka bangi don kamdai ki jing don ki jing em ka position ne ka kam ka bangi ngibat lani ka buram ka bangi ngiyo ka jimpen kesan kam dai dak ya kata ndai ka jimpen kesan ka bau blai unsa ayengi de habanga ngi nget ya ka ktin ka jong u ngi kongo ngi le ya ka mon ka jong u hatong hiju perkan em ngin yo ne em ban le chepo ne ngin sya kan tai no Jesu ang no ba play nga khamat ki breu ngarungan play u hakmat u kpa jeng ba beneng Henry no ba len nga khamat ki breu ngarungan len yo hakmat u kpa jeng ba beneng kaneng la ban shem naga gospel u Matius kal nong ka ba shipa u kat ba lai pu ar ba lai pu lai hato ngim ju perkhat mo ka bainong ayungin yo hato ngim kwa mo ba Jesu ne tho yangi hakmat u kpa jeng ba beneng andala poi she beneng Henry la da mapi manga ngim tre ban ye thu ya ke kerteng ke jong Jesu shekiwai ni la ran ni kentat ni ai dau da ke babon jat ke bas ngosi yo ba dala poi she beneng Jesu wang ki nga ngami thu ye pi ki nga ngami thu ye pi long kumba la tho aga gospel Matius arbusan sapway Toki dalet no pi ki balatim
ani ban perkhat ya kata kolong ke ke bas ngau syur ke akan no kolong ke jingkor det ba ke jing thang man sim namar man bangi dangem ngim lai ai ngi jit ya ka mon la jong ngi klam pendam ha ka mon ka jong blai ngi ai dau da ki babun jai ki dau ngi ong ngi le rai ngi ong ngi ngim mon ngi kentat ya kata den ta ka dau shibun ba ngi shem ba ka jaka ba ngi long jing shai ngi long nuksa ngi long penban ki mau jin thut bat ngi long penban ki nuksa bam dai ngi penja buram yela de bar ngi penja buram kham tam yo bleu ba ngi pla ba ngi nget ba ngi ong ba ngi long ki khun ki jongo tote ba blai ukwa ye phi yanga ba ngi long ki ba seiso Yohanes khatsan khanreu am tang ban shu jerngam kisla ni shepting balada ni shu jerngam kisla klem seiso ka jingtem kanwan Matias arpway khat prahadu arpway ala dangi kentai ban yethoyo Jesus yakiway ngem kloy ban yarap yakiway kibran kam bakin mat ye jingpenem bakin pediang yo Jesus ka jingem ka jongki langba ka jingrap lane ka jing phla ka jingi lane ka jing pen ilam jongi ban yetho kumno tura la le phla ngi bangiru ngin ngau khia na ka bantai kiway lada jia ba manga mangi ngi kentat ka bainong ka bakumno ngi khmelanti Jesus unam yetho yang ngi khmaru kpa jungu ba beneng Henry ki bale ka mon jungu kat kum ka ktien jong blai un saong to one pig bla kerkuk pa junga to yo ya ke hima ilaban shem na ka gospel Matias arpusan lai pusau ngi poi se ka benta ka ban penkut no ban job lane ban long ki nong job man sim ban yethu ya kiwe sha utrai ka de ka mon ka jong blai ka de ka kamram jong baro ki bangai ki bla pediang ya utrai gudong penem ngim dai ban ai dau de kumwai kane de ka kam ka bangla banong ki tin nong wai ka compulsory lane ka bangi ha ban le ka de ka kam ka bakerki e ka de ka kam ka bakhye ka de ka bau blai u khot yanga yangi u blai u thmu na ka banta jonga jongi bangi de ban ai ka jingshai shaki wai ni de ban long ka mlo shaki wai ngim de ban long tang ki nong sngau ringi de ban long ki nong le ro ya ka ktien ka jong blai ngim de me chus ngahun tang namar bingi le chika jinga seng bengla pule ka ktien jong blai han re ngim le e na ka bantai ki wai ban wan ra e ki shau trai kumala kli tu ka jing kli mane hato ngiju perkhat mo nado bangla ngau tho bangla long krisan hado menta mane lakan nongot ngi wan ra ya kiway shau try kane ka business ngila manong ka business beneng kata kalong ban penbun brew shabneng ban penbun brew ha ka wa ki brew ki don kam ban tep yau kres namar klam ka jing tep jing ki yau kres nginget bakinam la banrong shabneng mar uji su huyong ngalong kalenti ngalong ka jing shisha ngalong ka jing em kabangi haban puson kabangi haban ngam jeliu ban yet bhail de kane nga ngalong u nga ngalong ka ka business ayu nga tray hato tang ban penbyang ya ka kamla jong ban tei ka building ka babha ka ka khando ban byang ya ka jingkwa jong ka do henry ban phatiar ki tiar ki bayday ba ki jingkwa jong ka ban ngim ju banai hato ngi khmelenti ka bakumno ba uji su untai ka yeng yangi habanang habanang ning im tre ban tre ka business jong ka banang hato lada ka perthai ka long ka yeng basa babaro ngi kubur hangno ka yeng shongne jongi ngi snauti knanem la kan dai ka banang ne ka dujong de manga mangin ban shim karai lada amdei menta bangi dei ban shim kya dei lano lada amdei mapi dei mano ngim dei ban yele kaya la ka jong ka jingem na shubu teng dei ban traino dei ban leno
Deben ai tilot hakamon ka jong blai ubah beneng. Ban syukran de ban syurwai ke jirwai kalong ka besuk Nre ban le ban kalong ka ba shisha. Kadon kam ya ka jing ai tilot ka jongi, kadon kam ya ka jing len la de jongi. Kadon kam ya ka jing kut jing mot jongi. Ban but yau jisu bangi khme lenti ban shem ha beneng. Andalakut ka jing ya lenti jongi nang ni. Dena kata kadau. Ko kilok ki bein, ki parlok baro. Tongin perkat bahai la de. Ngilong ki ubleu kwa ayu nangi. Ni haban ai. Ya ka jubah hakmat jong blai haka wegesingi to blai ngor khu na ka banta kini ka jing selok ka bangiyo hakan ka por na ka banta ka buram ko jong blai amen tegin yo ban duai ngai ngui me ko trai na ka banta ka ten ka jong me ka blai yo ban ai hakan ka por to ai be ka long ka jing kar khu na ka banta jong lang baro ka be os ngau ma mekin ko trai me na kar khu yangi wai puai bad ba ka ten jong me ka blai yo ban bet hakan ka por kanam long sab ndai kalong ka jingker khu ya baro bangangi baro ki bayos ngo ginang ban sngo thu ginang ban pensyang dor ginang ban perkhat bhai la de bangim dei ban ai daw shu ngim dei ban ai nakanu no korukom persyai ka kten jume dai ai bor bangila ban pendam ha kamon ka jume ya ka ba ma me khot ya ngai ngi ban long kita ginong job man sim ai bor ya ngai ngi I wei pu wei bangilong kumta kumba me khot kumba me thmu kin ku trai ba kaburam ka jingo ka jiro kalong tang yeme bat tang yeme na bakine barong ipan ka kerteng ka jong jisu para ka boy no jong ka po to the play yer kal ba ka jing kar khu jome trai ba ka jinga ka jong jisu christ ba utrai ka jing ba ka jong bloi pa ka jing slok ka jing putngan shai bor mo sem khoin abi kine la wo blai ki ne sarang kal ngi ran kal lem kita ka be ki be sang pram ram ka jme na do mata shiru ki bom jiko la karta amen. Pun mensim mentala jan yam hapok rong kapop kiun jing dum ben yaki kadang tap ban it yaki pi benun day namar bangim it yaki spa hajar kilanang ya ko para pim isnayaki late mentayaki yara ko para balingin penton jing shishangi bla yop dia riu dom pi ikinang jot klem blai kem tep ya kabneng day namar bangim it yaki spa hajar kilanang ya ko para pim isnayaki late mentayaki yara buram bneng jisu ino hading pnasher kay banyap pinod ong kiriu dom pi ya jing yam jong ki pims nga day namar bangim it yaki spa hajar kilanang ya ko para pim isnayaki late mentayaki yara
ngor jing i bom jiu kot jing i batre jor hangi hakakam ngin tre ngin mi not ban pen im riu dom bapli day namar bangim idyaki spa hajar kilanang ya ko para pim isneyaki late mentayaki yara kitolet kapertai keleng kinang jot pi pen slam lay haka ket bishar pinut yang lada pim kongu you play day namar bangim idyaki spa hajar